Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Kendiat sengi hadin baka sorkar jela gala ajing bet ban plebiang yeki yeng mane badi ki caka mane belai ki badan hagane ke jela Meghalaya nagaliang jong ki nongilam balang kila penlong ru ya ke jing ya kendo ka kerpang ban ya perkhat sani bha halor kane ke benta kenang baki pait reu ngai ki bawan ki jingle nyam kindu bla ban bod renti ya ki kindon ki balap tha de katanat ka koi ka khia jong ka sorkar jela komsi benta ban yada na ke jing ya bet yau knyang jingpang COVID-19 Vicar General Jong Shillong Archdiocese Reverend Father Richard M. Majau habaya keren bat ki nong tho ko boru laong bakum ki bor badai pet jong ka balang ki kentu yala ki pait reungai bakin lai ai injektika yala di khnang bakan long ka jingeda na ka benta yala di badru yeki waipan anda ki bor jong ka balang kila sedang ban plebiang yeki yeng mane nado ka khan reu tarik upnai nailar arajar arpuai Susu ulia thoru yakito kisnong ki badang jorbha ka jingpang khlam COVID-19 anampat sya satya ban pli ki yeng mane katkum ka jingpai jingkhmi jong ki bor sanchar district bat ki bor snong bor thau Hadian bai ba prestut I deputy chief minister ipan bana lo jong ka jingpli ya ka yeng mane tika sarkar kala khot ya ka meeting yangi bane kana lo jong ki SOPs kadung ko ban pli ya ki yeng mane tingi la yakren kidan sibuan ki jing patai katu geni kide ki ba nilayo ki barang bencam stan handai kidan katu geni ru ki ba thamai ki ba lawan mentau stan tikum tan nila da ekran bat nila ong ru ek sarkar ban ahingi kam kloi namar ban nangi pat ngin hapan ye kundu ya ki paris pris ne ya ki pada tani yela ki jong kinong ilam nyam hak tu ki balang snong ki ba fair tika government kal ai ngi ya ki azopi menen da ka jing tho hi menen jamit Pat kumta ni la persang ruban ayat kata ke information kumba kalong hi kumbala ay sarkar hi ni kim shuma ko ban pengkala i ya tadi halor jang tu jing tho hi ni ayu ya kicim tha ya ki nongelam ya ki paris pris ban ni la ongul ki skobha pin haban board perking ya ki SOP ki bala ay da ka sarkar keladan ka ha meeting jungi keladan ru ka jing ya perkhat hatu ngin sya tan ki bala ay vaksin ne ngin umpat sya ki bampat ay vaksin ne Kalau dalam data kejadian hendai ngilong kanum deh kata kurkom hendai lakum nu naga ke pangilak benda nak yang jadi kom kinong ya lambalam haga bapli ke dikijing meni kalau ni pensilor hot nyim dan hok ban penbor ni kapalang ling ju penbor lu ya ke kadai ke mengingi pensilor tinggi lak ban pensilor kata kurkom ban ong ya ki para bangi kejungi namar kadai ke pakum sandha lada himsim ya ke vaccination namar ngasung ban ong kumpul mata ke tang ke galak jing dah nak benta jungi bat ada mengingi sim kan semua ke jima ye ki bai nama kamlo kum ki ki Jepang kini ke Jepang ketika bak hampla lada kimsim ye ke vaccination ke bomot bak ki bai ki sla ban syak ta lang hak ta kom de kam ta na ke leng jungi kom ka bala ngila pensyurur ban ngila ong ki ling do pat subhawan pensyurur lam haki stong ki bak fer haki jaka ki bak fer haki paris ki bak fer pan pensyurur ban ain semi ki breu bakin dek nak tenta ke vaccination kanang bagin yo ye kata herd immunity hang ni apa kastit ke jungi haka SOP kelabu ya kata benda kitu ki yeng meni ki bahap agi containment area kamot kinom la ki play ki yeng meni tinggi la ai ki jipatha ya ki parswis ki jungi ya ki nong ya lam nyam jungi haki sinong ki ba fair ba pet da ka kanu ki yeng meni ka hap aga containment area de kom ta subha wa nu play ya ki yeng meni in ai ka kata ki jipatha kalian jungi kom ka archdiocese ni la ai ke jipatha ya ki paris pris ni la ai ru ya ki jingbatai kat ki kun kam ya ki jingbatai bat ni la ong ki board perking ya ki SOPs nata ra ru ya ki SOP ha la ki jong ki paris bat ya railang bat ki para bangai ya railang bat ki dong tre balang namar ba kawi ke paris ke fer na kawi ke paris kum ke nusa
hangni posor lesi ka kawe ki paris kedan tak kawe ki yeng mane Henry haki paris ki bade ki thain kendong pat ki yeng mane ki phon tekum ta kemut ke pher knyat kawe na kawe ka paris tekum julu haki paris ki bahe kidan ki balang shnong ki baki ki prabangi ju ki phon ba kidan pa ki balang shnong ki prabangi ju ki long tak knyat tekum ta ngila ong ya ki paris priest kin ong ya ki phadar ki jungi bakin bul perking ya ki SOP ken ay ya ki jing batai haki tu ki balang shnong hak ta kurkom ki da ban kre kat kum ki jing batha jong sarkar kumong ipi ngela batha yaki paris priest khot ban kampun bon yaki service leni yaki mas te kumolong mentat te nginong la batep kanu ke paris kedan kanu teli ki mas tang re ngela ong la sungu bha but perking bagi jing le diam leni ke mas kam de ban pala yaki sikenta kata ngela ong yaki ngela batai ta ke basai bha wat num penjerang pala yaki sikenta ba dalam ke bala penbon yaki service kanang bagi para pengen kila ban si menta haki jing le diam ban pila ru ban ke ban ay yaki jing batai ya lagi jong para pengen hadin ba ngilayo ya kala ban play ki jeng mani ti hakani ka diocese ku jungi kumbolong menta hakani ka archdiocese jungi ngidam ya ko online mass ko week online mass ka dei ka jong ka diocese ka bagi jule ang tai pokotidam nanta kadam ru ka jong ka parish nong thmai ba hateng ka youth center ru kala ay ya ko to ka mass tin na kalian jungi kum ka diocese tingin pensange no suaya ka ya ko online mass ka nong ka bakhadu ka dei lesai nginung pelong su hadian jong kata tihan re yo kidan pe ki parish ki badang skodan kam ban le ki online mass kata kam dan kono gejengkang hakiji sya ka sarkar li ka penseluruh yakini ki online services tilada kidan ki parish ki bakwa ban le kata ngim dan kono gejengkang halo jong kata Hakabaya day bat kani kajing ay jing bit jong ka sarkar nakaliang jong pastor Nathan Dingdo ulaya tho baka balang presbyterian hanong thamai kanampat la satya ban play ya ka yeng mani nakadaw badang bon ki reungai ki badan hapadeng kajing ya bit ya kajing pangklam COVID-19 Wat kum ka balang ni penpau ke semua dengkong ai ublai ulah beli ka lang kan ta ka sarkar ka bala sim ni la ka jong ka bentai ya ka ban beli yang ban sha ban beli ka mani dan re ka jing dai bat ka balang ka jong yang ni hang thamai ban ong ka balang ki ki kam tep ki no te ngila ya keren ki paran nong ilang balang dam kendiat por lor ka kam ka ba ka sarkar ka sha ban beli pi kalong kum ni ngi la shui don ke jing kren bat la shisngi ngin dot ka meeting ka bangin syong na tikna ke jing kren jing kalong kum ni namara ngi don ngi anong thamai bat kat ke jing long jingman jong de anong thamai zone ka anong thamai cluster ngi don bu ki kes bat hi par bangin balang ngi don bu ki kes long positif lang ai te ngi snong ba ngin pat sim ya ka rai ban pri ke jing mani mentahi ngatrai ngendang up sa katu kan nepor manum lam no matai pi lano tak ndai me nge asu nge sa si benai nai min assess the situation kolong kumno but kham tam ngai ketika area sini kolong kumno badal la bit la biang kham yar ka kis ki bar tingin sa play ki mani tadi in the meantime pat ni kum ka balang pat ni continue ki online service ki jongi ki bagi ju penyan ka por hi Di tay long kendiap iba ngi don ya kapan ong man pau pihak jing dei ta seki don ki parabangit ma ki bala ko aban wan jing seng te kai ka jing tu jong pi yang ne mar ba pi ong ba ki don kong ki bala ta mangi ki don arban ta ki don ki parabangit mo pi ki bala ko ban long jeng ki don ki parabangit pa ki bateng te ki dang kendiap por ki la fu ni ya ki ba ki ai jing store ki 4 ilong mam kalong situation te hot dag baburam ni kita ki bakwa menung sesen dan rengin hak man pet pada kejing long jing man ka song ding sekini kita te ka ka jing kerpat ka jonga kalong bayi gitu ki ba lese ki ba khamilin tiba di ban penong no nga su ka pa ki ba ki Aisyah sipor nilai Aisyah kum tu la lai benai dengan Aisyah so ka tu ka ni por ban up la ka por ba ki borok ki la kham yar la kham duna ki kis la kham ai kenang ba ladang pelong jasen kam di ban kata apa ino bat kam di ban wanra ya kono kijing sapriam
jong ni plang pi long ngan tu pi ngin ngatra ngin penyat ya ka jengwan long desem la dengin dari ban long la pi mau ki protokol ki bo mensha ki bagi bo mensha ba dang play haus na aja lo ko ka dei bi thip i tu ki larang ba ong no ki ba te bat ki ti nyop ho sepuk sa na dum sha hi ban wan dengan trai kum ga balang hi kum ga la yo ka jing tha hi hot ngin yai kerpa di parbunget bakal ada ki di berwan seseng e baro ka long bet kum tu hi kum bala bu sarkar ka pras ni kenang ba kiba khat pras po namar ba kada ka sarkar bat wat kani ka World Health Organization le ki e baro ki dang sem jing e nama bagi ki pat don ya ki bor jing ya da kata golong lembaga vaccination ketika di ban peni itu ban wanra itu hak jaka ki ba yabun ke imat keempat ke semua empat long ke semua ke badai ke biang tengah rai ni kum ka balang hi yang lang na ta nong rum hi ban numbu ino adres kam tam ki ba ka prasepo tengah rai ngin persyang hi kat bala ban kentui ki parbumet ba tang itu ki ba ka prasen ni ki wan halor ka nong rum ba kum ngalong ipi bentan namar ba kadai ke jingya dah nama bagi kat pras mu pat don kilat jingya dah ki ba kum melayo ini kat pras ni sini nama bagi kenma ba ha bagi wan ki jisen gede ke jingya lu it's a gathering te ha ka tu gathering gim lah ni tip kanai ban te tang ita